Shubor nakaslem jong unausan hima. Kangsan, pwede ba kanya ka election ng NDC minta? Ki kembang la kran ka por umdai mentah ndai daki bon tili sinam gilai kran ni kata kicing giba kum gajak benriung ni kendu lemba kacing tulot kacing bamla juga dis council bat bendap I kamram ki joka kat kum kacing ai bor joka kret ke benriung dan kata kasik sidul ni kwa pun sung thu bai pai ba kani ka wei kacing sisa ka dis council dan kata kasik sidul ka dekat kenro ka bakadu ka banya dai kacing benriung dan ki pai ba kim sung thu kata lada kani ka kenro ka khlem ka basukti kalau ka jingma ka ap ndai yai wei ar ndai ya ka jai benriung hi kum situluk bor ka wei te na kalian ka jongi ki candidate ki bangila ya officially la notify ki bala approve the party don ki bala file nomination menen don mentakasni kin don usibet jenmet but let's see kin don la shai but ki we ki bamde na po is khas hills kin nang file ha ki block office ki jongi ha ki DC office ha po ri voice the te kanongrim ko jongi kum bangi ayek na du basadangi habangi scrutinize ki candidate ki jongi kawai ka bangi kwa nungkong bangin jit ya ki babiang om ya ki babon but kabar pada ban penting kenapa kini ki candidate ki ba kaseng kala penyeng kin long bai kawai ka team daga jingya tali kin long bai kawai daga kawai ka jingtmu kawai ka thong kawai ka jingmon but katai ka dei ba ngin sandur thamai ka diskonsel new for lightly sinam gal alik diskonsel kicing biau kicing thunum kicing bakla ki walai pujat ni gilat thai ko bor pai ba umat de kata te kicing tharang ka jing anu to gol ko jongi ka ba khmat ya kadai ban revamp ban overhaul ban penkala ya ka dis council na ka jing long ka ba long kum ni saka bathamai le se ka bala sisa ban jada ya kata ka khandau ka siap katkum ka jing aibor jo ka para 3 jo ka 6 schedule banyada ya kata khai ke pateng katkum ka regulation ka kena ispat san pusau banyada ya ki riti ki dostur banyada ya ki ain sinsar hima sinsar rat sinsar snong tikini gidi ki mat ki ba la penkop bor ya ka council lemba ka sing sidul bat lemba ka constitution lemba ka artikel aspat sausau aspat nusan te nang ni sakhamat ladak ki kertong ki jongi na khnam ki poi su ka thong Iko an penso supaya ba jong jelai borok we ba ka jikremen ka babha kan don ya ka jai beru borok we Te hami pa ba ini ki an tu play iba klam biang nem ni ki an po ka district council. ngando ngai pi ka khaknai spa san busa ka trading regulation kani ka we ka an ka ba le se ko bangi tv ka state government kam don kanu ka an lani ka regulation ban perking lani ban perman ya kata ka khai ka pateng bat kani ka an konon tang ha podus council kumbaga long hi banong kan la kalabiang 4% ngimla banong marna kaliang ke jongi don ki point gi bangin penkala nginum panong ki kita jing penkala namar don ki kam gi hable la kale na ya kran thanru te henrei kumbaga long mentarung I bakatulat kumbaga la jukran ka por baka ke regulation khaknai spa san busau kadeka jingkhang banyada ya ka khai ka pateng jong trai muluk ka jinge kalong ba la new for light di kisnam ki party ki lawan council ki penlong ya ka om kam kum ka jingkhang henai ki penlong ya ka kum ka counter ban yo bisa tingi dei ban ladang iwan hakabor poi sikat po ka jili jong council yo bat ula kamgin penting kana bangin penkala ya ki katu kat ni ki bat bangilabu renti ya ka pai ba ladang ile ya katang klam kencing artetin undap kencing kemen dan kencing hun mensiap bar kebar pada ngin penting kena bangin sedang no ban parking tinggi ya kenika jing ai touring license segi bamdei kita try buluk kanang ba ka khai ke pateng kenya ide hangi ki try Masuk ba dong kam habi ni kan ni election MDC. Katkum ka kajislo chunga mo nakaliang kumbala kran impact Thomas pasa ni working president CEC ka khnam hi kurki Canadian ngiyeng bai haju banogrem hakaju thong ka ba kaseng gadan te khini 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 sni nakaliang kaseng
ka sekolah ila ka manifesto tingin 4 ekar menta kaju i ka thok ka ba ka seng ka dan ngar ngadan tangkatai nak kadang kajonga kade kumbala betin lenti da I working president jong kasi isi tengiru ngiran hi kaju ka thong kaju hi ka lenti ka ba kinong ilam kijongi kilai ilam tang kita hi